Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Kabadon kam bat kabalak mi lenti kinong tho kot kubor kinong ring video lani ki media ki electronic media kita ki press kumbangi kot iki kilajupan ya kajing penkiu di ha ka media kibayap sendet nakadaw jong kakam kabakitre kibayok pang kajing pang kabama ban don kamban ayaki ya kanega kajing yarap nakaliang jong kasurkan mensua ya ki baklat no laban aitang silang nrei menta ngilapun kieu ya kata laki jong ki kendon ki ban sya ingi pat menta ban pet bat ban kmi kumno on pentri kam ya kata nakan taki bapang ki journalist namar ba ki don kam ya kajing yarap ko bekerki mensua ni ju aitang san pulang tambah mentang ngilapun kieu ya kene syaka lailang nakasampo hajar syaka lailang ban kidang don show sakivei kivei ki ben ya kini ki media persons ki bedeko no ne ki bayo ya kanu ka accident ha kapor ka bakitre ya ka kam kum ki journalist kata ka bangi ong ka disability fund te mensua kani ka day tang sanpo hajar mentangi lapan kiwi kani syakalai lang nitmuru ban peg ba kita ki journalist ki bala sa temen ki bala syakri ya ka kam ka jongki kum ki media persons lada don kam ban ayaki ya ka jingyarap shisen shisnem nengin saya pet ka komiti kan sa syong batang sarai kumno ban pentri kampat ban yarap ru yakin journalist ki bala no comment kadon ka system ka bala don hang ni ngatrai ki media people ki press people ki latip lupa kumno bat mano bala ban shim ya kata ka facility te ngakermen ba lemba ka ki organizations jo ki prepare ki no patai ko bor pintip kumno ban aware ya kini ki schemes kini gide kita ki lightly ki agendas ki ba ka cabinet kami kisni kalala ban pentri kam at the earliest scheme gin sedang ban pentri kam no lado ka sitarik ubnai no pra mentaw snap dopor sa ko dopor pangilang krek menta ban pet baka Shillong Medical College pentri kam no nadu arhajar thuk puli arhajar arusan arbun